Jinkum, Duai Nagabinda Luisia Paria, Patkiinga Sem Junki, Bakinio Kajingoi Jinkia, Ibashisha Hunlang Paria, Diamond Nankyu Shaprang, Yalam Jingshai Nangte Nam Dame Ai. Duaina Bindaki Inga Senjong Marcus Dingto, Batki Kun Vixi Baro, Kamdam Nagabinda, Kajing Jatai Bam Jukut Mensianjong Emilinda Dakar. Duairu Nagabinda, Alan Star Marbania, Benioki Kamgijam, Duairu Nagabinda, Aileen Lingdo Maulot, Van Kasukat Sign. Sang mas Bakhuid number lai spa lai kuntai. Kumbalik kaske shawa iyawan shamikupa iyawan Christian yami kumpoliu jangkajimba jaduan jumegutrai rajing kweba dagarwai rajing im diwanai Kohiman Kopara, Haganeka, Sngi, Thohdieng, Kamdame Sngi Thohdieng Ben Ningkong, Jonganu Banai, Part Sngi Thohdieng Ben Ningkong, Jonganeka Ayam Blend, Yaiti Yagijingang Nu Jongi Baro Hautrai, Baga Jimpen Krai Jongi Nagabinda Kapaska, Lembaga Jimpuson Jiliu Gajing Shashitam Jongu Jesus Christ, Kalong Kabasaizo. Ginangaiti Gajing Dumushime Shime Jongi, Yaiti Gibapangi Bashitam, Ginang Duairu, Nagabindaga Bible Convention, Jonganeka Ayam Lend Lashaiga Sngi, Baboon Gibawan Shimendak in your Mashisha, Yagajim Pen Crime and Siam, Nagabindaga Nekalen, Ayam Len Bakin your Jinkoi, Jinkia, Met Badman Siam. Ha Kurtang Upa, Barukon, Badumen Siam Bakhuid. Amen. Kajinga e jango trai jangi Jesus Christ, but kajingi jango blay. Lem bat kajinga sulok jango mensem Bakhuid, Kindon, Rankad Berdpei Balang. Rankad Berdpei. Kohimen Kopara tong in Sangeshipar, Ban Panmap, Nagabinda Gilait Gilat Jangi Balang. Ka ayam lend, ka kot ka weringi, ban sha jingit. Ka jingsha jingit, nakamanle yaki pop. Nakabanle ki kam auria, nakabakiar, nyaki ba, pinsngaba ekamet jongi, bangi stang banle yaki ba pinsngaba ekamen siam. Togin sangesh par ban kuslai halakadonur kamen siam. Nakabinta ka jingang nu jongi ban pinsngaba ekado ban kapar. Bangin shim yaka jingrai minta hakamatu Jisu ngan sangeno ban lepop. Ngan im yaka jingim kabakhuid. Nganum kwa ban pensong si shu yame. Jisu ba i map yangi, sait kud yangi, pen klein yangi, ha ka ban yale persha yakapop. Nga pla, au blay badan porba. Berdpei Kohimen Kopara, Shibune, Dagijim Parkat, Dagitin, Dagikam, Dagijing Leklet, Dakajing Le Palad Janga, Dakajing Le Palad Janga, Dakajing Le Palad Bakra Janga, Namarkata, Nakarpadia Kamaria Bakhuid, Kabayaisa Katizoti, Yaki Anger Bakiri Kui, Berdpei Kohimen Kopara, Banduaina Gabinda Janga, How try Ublay Jangi. Ublay badan borbar uni sene yangi, badandara map igi pop jangi, unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Try can rat go blay is yangi.
long in near Dubai. Dubai nagabenda ki jing dumushimet haganega ayom land bangil long kikun ki bakamba kam koid kam janai da ka puson rengkat ber Jesu ya ka jing shashitam hakaba pediang ya ka jinga halo jangi da kaneka ayom land. Dubai ro nagabenda ki bapang ki bashitam ki batia ki hospital. Dubai nagabenda ki himmen ki para ki balasa kama nagajingit ke jungu Chris babaro kinwan pai pakin kindit bentrio. Dubai nagabenda ka Bible convention kadba gi Dubai but ngi perlong kerpang kaneka convention naga hakaneka ayom land babun gon ki brio kin yamad ya jingit ke jungu Chris pagin ya jinga event kala ka pamod. To senran da ke jingis nebas bun ka traingi karpad ya ki kam janga jingkalla kabamud ki bangilastang kram bangin la ban pendab da ki donur beshida ya ki jingra ke ki bangile da ka medjangi da utrai jangi Jesu Kristo konjame uba imbat sansha renkat badme hage jingelang kabe jangamen siem Bakhuid uble junam la junam. Amen. Kacing peli naga kita pu isaya. Utrai ublei uong kumle. To kerkat kat ba pila wat tengkai. To penjam yala kasur kat katuroi. To penpana hakipa jonga yaki kam tam sneng jongki. Hakiying kasem ucakop yaki pop jongki. Kile menuat yanga man lakasngi. Pat ki kawa pantip yaki lenti jonga. La kumba kidai kijat penreu. Kapakwa le hok e. Bat ki bom julendet ya ka ain ublei jongki. Ki pan nanga ki ain bishar bahok. Ki kawa panwan hajan ublei. Pan lei ngiya sya jing it lada mem jusalia ya ka. Pan lei ngiya len lade lada mem ken snap satya. Hakmi hakasngi sya jing it jongpi. Piwat yala ka jing sngopa. Pat pile tomet ya kinong tre jongpi baro. Hakmi pia sya jing it tang panya mai panya syo pat ban kura breu da kakti da ka jongpi. Kaching sya jing it kapa kum ka jongpi hakan ne kasngi. Kan ompen poi syabeneng ya kasur jongpi. Hatu kadai kane kajat jing sya jing it kapa ngamon kasngi na kabanta ubreu pa unpen shitom yalade. Hatu kadai da kaba upendem yala kakli kum ukha. Bat da kaba uthia halor ka jain berni pat Berdpei. Hatu yakum kane penkhot jing sya jing it. Kasngi kabab tiang hun hau trai. Hatu kamdai kane ka jing sya jing it kabangamon. Pan lau no yaki kinjri ka jing boman. Pan lot no yaki sai kum jong kajuar. Pan ai lai lut yaki ba sya pan ben. Pan kedia yaki juar baro. Hatu kamdai Dakaba pi ai jingbam lem ya ubatangan. Padagaba ya lam ya urai tong klem ying sya ying la jong. Dakaba penkup ya ubre upa pi yo i ba uling kuit. Padwat buri elade na upara jat jong pi. Te hangta kajing syai jong pi kan sa palang kum ka step rengap. Pad kajing penkot ya pi kan sa wan kala kala. Kahok jong pi kan yat hakmat. Pat kaburom utrai kan but ya pi nadin. Kumta pinkot bat utrai unsa jubab. Pin perta pat unsa thi ngadon hangne. Kakitin jong utrai. Kisango yao. Samsan puwe nambar nyo spa like putra. Nyo spa like putra. Yang ablei junga tu pendam ka pop junga ajing spoon jomi isne yana ablei ka kumjing ba ka jomi pop jong
no kasangjong ngayanga sa kushushu Wabjong nga pla kayay don kmajong nga Isneyang ablejong nga Dupendam kapobjong nga Ajing spoon jong me Yame ku try nga laleng pop lalesan Ngalapens ngaw si sadyame try kendra Nalupa punya nga kendra ngalong tanong po Aka popla ka sopaga jimbom ho Isneyang ablejong nga Dupendam kapobjong nga Ajing spoon jong me Naman may ikot raya kajing kut kadonu Doi kaya nga jing maya kajing sa Sindrek damuli sobat en penkut pariyanga Sadyanga try ngang kamli yagayo Isneyang ablejong nga Dupendam kapobjong nga Ajing spoon jong me Yaro you try U Christ Jesus Yang joy pas ngap ka gospel jong Doyay minor berlep ha berwadles new Kenang pintu labanim Kung tabau try bleki paj Untuk don rengkat bati Yaro you try U Christ Jesus Yang joy pas ngap ka gospel jong Utrai undon rengkat Berdpei Rengkat bati Ka Jubilee na ka gospel Bakhuid kat kumu Matthews Kisinran u Yanis Baptist kilawan sha u Jesu ki ong bale mangi bat ki parisi ngi sha jingit Henry kisinran jome kim sha jingit satia Teu Jesu la jubab yaki hato kibala sha ver sha ka jing kawai poi ka poi man kilamo manles ngosi kadba unong late kurim udang don batki Henry kan poi kapor haba iawu nong late kurim en shimno neki tinangda kinsa sha jingi ka gospel jom utrai Kajing yara yame ku Chris ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ kadba ngyai beteng yega jimbuson halor kane ka ayam halor ka ayam land ngidang iyo na mangasngi iya ki jimpuson batimai na ka gospel na ki jimpule balengi yo ya kini ki jimpuson mangasngi knamba nginang puson iala de bad nginang pen bait ya ka jingim jongi
Minta kas ngi usngo baki Parisi ki van kili au jisu bale ki sinran jomme kim shajingit. Haba baro mangingi shajingit. Wadu jisu ujisu shimla kantait ya ka jingsha jingit. Ujisu shimla hoit ngimdon kam shajing issue. Henry ujisu kadba ngidangdon badunong late kurim ngimdon kam ban shajingit. Kadba kapelong ya kapoi men but ka jingka wai balengi don kam ban shajingit kata karega por jang ka jingka me. Henry kan poi kapor unong late kurim unum don shu batpi kata ka longa por jang ka jing sosi habangis ngawutu plang unong late kurim ula late no but ngi samarwe but ngi don bon gi daw let's say balengim shimla penkre ban late lang badunong late kurim unang late kurim jongi ulang ujisu kris but ngi baro ngi long ka kurim jongu kris but ngi ki kurim jongu kris ngi de ban yad rengkat badunong late kurim kadon ka por ha ka jingim jongi ngi jingai no na unong late kurim kata ka long ka por jong ka jing sausi ha ka jingim jongi na kata ka daw habau pa Bakhuid pa Francis ula pinmi ya ka jing shiti sharai jongo kaba dilexit nos ula shai kadar kapop kapenjot ya ka jingid ha ka jingem jongi ha ka imlang salang jongi ha ka jingede para bruyu kapop kapenjot banangda ula ni don kam ka donud ka Bakhuid kom ga jongu kris ban penim biang ya kata ka jingid ban te biang ya ka jingid haki inga sem haka jingim shime jongi haka imlang salang jongi kapop kapenjot yangi deina marba kapop kapenjot yangi ni don kam ban wad ya ka lat ka lendi ban pinduno ya kapop ban pinduno ya ka jing siniu haka jingim jongi ba da ka jing sausi ba unong late kurim ula jingai no nangi kapelong yangi ban wad ya kalat kalendi ban te biang ya kata ka jingya de badu nong late kurim ne wad ya unong late kurim itte ha ka jingim jongi ha ka perte baro mangi ngi ya id don ge jingid samla don ge jingid shikurim don ga jingid kimi ki pa bat ki kun ki ti jogi don ga jingid himmen ki para Henry Hadien kane ke jingid baro don ki por ki bruyu ki sausi haba ki sautu ya uta uba ne ya kata kabaki id kim don shu bat ki ne kim yai ne bat ki kam da me ngila banyo I Hadien ke jingid samla tendeng haki inga sem jongi ki kun jongi haba ki sautu u samla ne ka samla kabaki id kim ishu yaki lese ki pan khalat naki ki le kumno bunsin ila banyoi ngala ya kendu ya kum kini ki samla bunsin don ki bam treban bam bun sngi ki pen bana ya ka jingsha jingit namarba u samla ula ino yaka don ru ki shinrang ru ki kaba usngautu ka samla kaba ula id kam ishu yahu kalapan khalat nawu nadu kata kapor umju yotia umju tre ban bang eye tre ban leitre ne leipule bad shulinga mensiem tendeng habakut jangata ka jingid don ki kina kinde ke pinmong ya kamet tenteng don ki kimi ki pa ki van yalam ya ki kon kende bad ki kon shinrang ru ki perkhat ban penia piala de namar ki perkhat ba uta oba ne kata ka ba ki id kim ishu yaki kisngo kenja ha pojoki na kata ka jingsngo kenja ki perkhat kaba banum imshu but ki yai lemba ka jimpin shitam yalade ki pinshitam bonsin ngayo I bonsin ki kinna kinde ki pinmong ya ki mut ban otna ki tid
Baki ong ngam kwa shu ban im shu namar bale uta ubanga ihit ishu yana. Don rukina shinrang rukile kaju. Kini kilong ke jingle beach. Handa kai ka banga kwa ban ong epi kalong haba ki bru ke snawuto ya ki to ki bangi it ke bangi yad lang bat ki kim treben yad bat ni ne na mar kano ka daw bakla jongi ngela pindu no ka ta ke jingit handa kistang ban sngo kenja sngo marwe kim bangshu ya ka jimbam kim treshu ban bam kim snow tengan shu namar ka jingid kabakela yomad kalaja haka ju ka dur ko kim men ko para ka jingsha jingid kalong ka jingkot jongu jisu iyangi habangis ngawuto ya uta ubangi id don shu badngi habangis ngawuto kata ka jingmaya kai ka ban sajia ha ka jingem jongi ka jingkwa ban yo biang iau kan stang biang hapo jongi kata ka jingkwa ban yo biang iau ble iau jisu ban te biang ya kata ka jingim badu kapelong iangi ban shashitam ban wadiau kane kalonga jingyale jongi ban yakendu biang iau lemba ka jingsen sharia ka dojongi bonsin ni penja iau jisu namar ka jingyale hapo jongi ka jingyale hapo ka dojongi namar ka jimbon kam jongi namar ka jingko sulai jongi namar ka jingkwa ban pensnoba ya ka do batie ke baro jonga jingem jongi ni kum penja iau jisu naga daga jisu ang habapis ngabutu unong late kurim don shu but pipi devan shajingin kamshi mud jisuang ngimdon kamban shajingit tendeng ngiyo I haka social media ki briu ki pa iya ki poster da ka babu ya ka dur jong uppa Bakhuid badu ong uppa Bakhuid ula ong don kamban shajingit kine kide ki buitu jong uksui namaruk sudu tep ki brio ke ba yale shitom ban yomad yaw jisu ban yomad ya ke jingidu jisu ki don kam ro ban yai lemba ke jing shajingit ngitip wat yaw jisu ruk sudula pinshoy bale pe shajingit pidon ki ve pat ke lahat ban penim ya ke perte bale pidon kam ban shajingit saupos ngi ban penim ya ka perte pidon da ka ve pat ke lendi ban shajingit haka ju ka dur uksud udang trekam mindaru haka ne ka perte haka jingim jang ke brio ban pinget bijangi bangim don kam ban ya lamba ka ne ke jinglong bon gi bri kis no comment habangi I uppa Bakhuid ula pen bana don kam ban shajingit bad don kam ban duwai henry le kumve pat ki kam ki comment sisha nagataka daw happadeng buon ki kristan ni wad ya kalat kalindi kumnong ilaban laitim kumnong ilaban yaid bet ya ka jingim ka bangis ngotanad banim kane kade ka jinglong jambon ki briu wad haba poya ka ayam lendon ki briu ki ang ni im kumbangi im barabor baleng don kam ban shimkhya ya kane ka ayam kane kade ke jimbakala u Francis disease Bakhuid ong ni de ban ya lemba ka internal motivation ni don kam ban shim kiya ha kamen siam jongi ban yino ya ke baro kam da me ya ka jinkwa jongi kabakang ya ujisu ban tre kam hapo jongi kabaya de bat kane ni don kam ro ban senshar ya ka do ka jingsha jingit kalong kawe ka rukom bangi senshar ya ka jingkwa jonga do bangi penim ya ka jingkwa jonga mensiam bante biang ya ka jingit dilexit nos ngide bandon ka donwood ka bakinde barabona ka bendau jisu barhaka ju ka por ngide bandon ru ka donwood ka bakintai ya ka jingkwa ban lepop dena marka taka daw ko himmen ko para ngidon kamban shajingit ngidon kamban kindiana ka ban bam do bad knamba ngilaban senshar ya ka bor jong bammen batre kam hapo jongi ngiduai nagabinda ka nega jingai hagane ki yukirish Bakhuid knamba ka jingim jongi kalang ka ba kam seizo da ka ba pindimai ya ka jinglong jongi hamalla ke binda jonga jingim jongi jisu beid
karku kardo yangi bangin dup la ben penim biang ya ke benda jaga jingim jangi kabak ki bangela pinjot lemba ka pop lemba ka jingke insting ya rap yangi jisu ben shimkia ya kene ka ayam blend ban shem ban lap biang ya ka bala jaha ka jingim jangi lemba ka jingsha jingit lemba ka jinkendiana ka bamdo bandup yo mad biang ya ka jingit such a scene hapo jangi en ya ro ya utrai jisu Christ Nom lai chu nom amen. Ko himmen ko paratongin pendimai ka jinge chungi hakabangi pla ngange How blay pa dan bor paro unong tao happening kando. but how Jesus Christ kun mama wechu utrai chungi yau bada puna men simba koi yau bada kana ka Maria teisoti bala shale pain hapo Pontius Pilatus la sana pnayu la yap la tatyu la hiasha ki bayap kaga sngi ka balai la mi patne ki bayap la kiu shabening kushang shakamon blay pa balon borbar nang dawin wan pat ben dishari ki bayim bat ki bayap ngangit ho min siem bakoi haka balang Catholic bakoi haka jinya silo ki rikoi haka jingma ki pop haka jingmi pat ka do daga jingim bam jikut amen Lai spa in your punrio. She met but she meant sin. O Jesus Christ who tried. Irame kupala jinayu kukawai. Ilangu kau Christ. They bantu nyada gorjing tenju. Panlongu kupaba. She met but she meant sin. O Jesus Christ who tried. Irame kupala jinayu kukawai. So waingilomu Christ, akemak yoda gajing shitong, panlong kawain baba. She met but she meant sim. O Jesus Christ who tried. Mira ame kupa, lajinayu kukawai. to ya duai ko himmen ko para ba ka jinkinia janga ba jampi khallong ba priang hun hau blay pa ba don bor ba ro Try to get to Pinyani Ki Jumpi, Lamenta Jingaro, Kabrom, Jay Jungu, Thohdieng, even a Balang which we Jungu, far away. nge terwa hame ko trai ya ka jinkinia da ka bangi rakhe ya ka porlen nge duai ba kan plong ya ki donu jangi ki ba me priang hun ba kan ai hangi ya ka bor ban long ki ba khloi ban len lade da u krisu trai jangim Amen. utrai undon rengkhat bat pim Rangad Ban Piro, to kentiu ya la ki donut Interior Ki Shao to Try, ngenaingu ya utrai u blay jangim Kashong Hok Bat Kate, da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jimpeni miangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenran ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam chikut namar mela hukum yangi banai ka ngu ka dem jangi da ka jinglan lade kanam ban pindu bor ya ka jing sarong jangi ki nom pop bat penlong yangi ki nong pertu board ya ka jing spoon jame haba ngi yai ailem ya ka jimbam jangi haki baduk bat kumda ni pendon buram yame rengat bat belin ba ki angel kabang penbana da kawe ka sur ya rom Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you
ko himmen ko para ha ka jing rible ha ka ne ka sngi thodi men ning gong jong ni banai ngi duai ba ka ne ka jim pen kre jongi ha ka yom land kalong ka ba seizo pen te mai ka jing men siam pen te mai ka jing ade jongi ni trang yau men siam Bakhuid ba un siap ha po jongi sa shasin ya ka ta ka jingit ka bang ila penja lemba ka pop dashisha melong Bakhuid ko trai ka te mei jong ka jing Khuid barro namar ka tangi kar padia me to pen Khuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jongi da ka ba payo men siam jame kum ga jer halo junkie bakin kalalong yangi kamet bagasna jango trai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala kamons ngaba ula pediang yaga jing shitam ula shim ya upu badaka baingu yame ula kedia yavu badalai halage senran u om to shim batobam na kane pi barro namar kane kalonga medjanga yaka benaiti naga benda jumpy haka juka rukam endala layabam ula shimya ka kuri pada ka baingu biang yame ulaya ka halake senran u ong tushim batudi na kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam jonga jutang batimai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jumpy ba naga benda ki babun naga benda ka jimma ikipop to leya kane ban kan mau yangam ko snam bakardor jongu Chris to pen Khuid yani pen Khuid ya kemen siam hadim pen Khuid pen koi pen kya ya ki bapang ya bashitam ya da yang inau pamen na ki klam ka jimmaya jonka jinge kata sin bangi bang dune upu bangi de dagane kakuri ipen naga jingyap chong miko trai tadaru namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia bad ga jimmi pa jungu ngi tarwa hamego trayo pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngo ai dem namar melanyu yangi ki babit ban yang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit ngi kar padia me bangi ke bayo benda hakamet bad ga snamo Chris ngi long ke bela penyatele ka we da umen siyam Bakhuid Takin mau ko traya ka Balang jame ka bala priang hasatala ka parthe but to penjana ya ka ha ka jingi rengat badu Francis upa Bakhuid jangi u will but marvin u bishop jangi but baru ki lingdo but ki riniam takin mau lemro ye ki himmen ki parashin rang but kinde ki bala yoti ya da ka bakar mania ka jimmi pan but ya baru ke bala klat no ha ka jingi sne jame top diang ye ki sha ka jing sha ka kama jame to isne yangi baru ngi kar padia me Bareng khat bat kamari te so di Bakhuid ka kami jango ble u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki Rikuid ki bela pens ngaba me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bin dalem aga jingim bam jikut par ngin ro but pin don buram me da u kon jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhavu kallang hamayu blayu pa badon bor hake jingelang kawai jung mensim Bakhuid baro kaburam bad ke jingero junom la junom Amen ko himen ko para tongin tuwai nagabinda ka jinga banyai ne ha ka bale ya ka badon kam nagabinda ka jingim mensim jungi ha ka nega porlen giduai nagabinda ka Bible convention ha ka nega la shai ka sngi
bakat ba bon ge bru ki wan chimenda kinia ma sha ya ge jing khot jung jisu ban kala ban pai shawu ban I yebu kopa jungim ba bening kalong bakhuid teng jume kanwan ge ima jume kalong ka bon jume hakindo ba bening Thohdieng minta ke jimbam jungi ke bahala kasni patama pingi ren kan jungi kumbangi rungi ma ke beles niu yengi padwa delam yengi shaka jimpan shoy henrai taplai yengi ya ka basiniu top light yengi ngi karpat ko trai na ke jing siniu barro ha ke jing spon jamme to ai jing sub jing sain ha ke sni jungi kramba da ke jing arab ke jing sne jamme ngi light baro bona ka pop bangin yo jing da na ke jing jin jar barro kat bangi dang up kemelindi ya ke jing kermen Bakhuid but ke jing wan pa jung nong penim jungi u Jesu Christ Namar ke jume kalong kaima ke jume ke bor ke buram junam la junam ko trai Jesu Christ me u bela on ha ki apostol jamme ke jing suk ngai happy ke jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jungi henry ya ke jing e janga balang jamme but ha ke jing spon jamme tai ha ka ya ke jing suk but ke jing et le ka we kat kum ga mon jamme mame u ba im but ba sensha junam la junam Amen ke jing suk ko trai kandon barabo renka but pim Rengka bat dam da ke jing idu Christ tangin ya ingu markelia Ko kun lang ro jung uble me bagi no ki po ka perte to so se ne yangi ko kun lang ro jung uble me bagi no ki po Hakami ukon lambro jang oble uba shashitam ban map igi pop jungi ban penim yengi sukito ke bala kot shaga jing kawai jung ukon lambrot Bukan rat kamlong pasang hau kamendrong ko kayeng janga re syong tan katin kamansim janga kasakyahi
Lai Jisu It's no no yame Ni roy yame Ngi mane yame Namar melong unong lake kurim jangi Bangilong ki kurim jame Karku kardo yangi ko Jisu Lembaga jingwan jame Sashasina ka dolur kamen siyam jangi Lembaga nega communion Bakhuid Persad hangi way pay way Bangi deben imbaro borbat me ko Jisu Bangin yale iya katama persya yaki pom baro Kabadon hapo jangi Halur ki jing tolot babun jai jangi Bangin dup laban Pin scam yaga jangi bat me Karku kardo yangi ko Jisu Hagani ka sngi Thohdieng beningom jumani banay Baka donu jangi kan kinday nakabinda jume Bangin dup laban jam halur ki pop baro Lembaka donur kabak kuit kabak smol Kabak terang yame kabak wad yame Kabak kwaban ya salang kaway bat me ko Jisu Karku yangi Bad ki bapang ki bashitam hapadeng jangi Thai ki baro minda Ki bashim minda hagane kabas online Don bun ki himen ki para Ki babu ya ki jingdumu baper ke jangi Ki Jisu karko ya ki baro Ben slay ya ki baro Ben gantang ya ki baro Makin dum la ben penurlong ya kabakipan Lembaga jingi sne jame Lembaga jingi jame Krambakin dup la ben pentimai galong ilong sem jangi Katkum kamon jame Katkum ka jingang nur jame Karko ini ko Jisu ben slay ngi ko Jisu hallelujah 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 Jisu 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 Tayengi baro ka Jisu Tayengi baro ka Jisu ki baduai hagama jame benda Ben goy ben giai ki bapang ki bashitam benda Lai Lord yangi na woman uksol ukre bapen shoyangi Bapen jingai yangi na ka jingir ka jame hallelujah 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 Jisu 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 ai bor ingi Jisu yada sumar ingi Jisu karkod yangi daga snamba kardor ka jame sait kod yangi inga sem jangi daga snamba kardor jame ko Jisu kamda me hagane ga yam plan pendi mai min siamengi hallelujah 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 Jisu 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 ko himmen ko para iduai nagabinda ka jimpen jampura naka jimpen shitam shipor rangkat bat kabalang iduai ngiduai na binda upa Bakhuid ngiduai ro hagane gas ngi Thohdieng beningkong bangilang kam ri bale kam Bakhuid bangin dupla ban pen scam bat pen timai ka jingi badu kris koppa uba habeneng to ai ba ka jingi ba mela ai hangi hau kun jame Jisu Christ ukin men jangi bad hakati leading jaga jingi spoon kan klang haki dolu jangi da men siam Bakhuid kan kersiu yang hangi ya ka jing kermen bala kerku naga binda ka jingwan janga hima jame to ai bha ka jinga e jame kan pen khala dur yangi shakin nonglur lingka bamju shamtai ban bet ye ki sambai janga gospel to ai bha ki tung ki sambai kan pen khala dur na shapo ya ka jait ben riu bali ka parthe mariam baro kawe Aka jingkumil di batikana yaga bening batimai bat ka parthe batimai Benda yaki bojunu bamenda bengno kaburam jame kan peng shine junom to ai baga jinga e janga Jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jingkurmen yaga jinga nur yaki tiap jingkan shew habening ai baga taga juga jinga e kan pen sapriang yaga jingkurmen bat jingsuk jumunong sius pa jungi satala ka parthe Shame ko ble jungi bala kerku junam kalongo burom bat ka jinga ro junam amen koppa jungim ba habening kalongo Bakhuid kerteng jame kanwan ka hima jame kalongo mon jame akindo kumba habening to ayang iminda ka jimbam jungi ka bahala kasni patama yang kan jungi kumbangi ro lima ka belis niu yangi padwa telam yangi shaga jimpen shoy and rate of light yangi na ka kasniu amen Kublay ko Maria, kabadap taga jinga he, utray ng patpala karkuya panap din kinte, bala karkuya usok po jong hav Jisu, ko Maria Bakhuid kumidyo mo play, why na kabindang jungi ginompop, mindab da kaparga jingi ap jungi, amen kaburam, au pabde hakun badamen sim Bakhuid, kumbak lang kami kumidyo amen. Tong inya duway. Ngi karpat ko blay badan bor baro lemba ka jingshim benta hagene ka jimaya en pen kud yangi nagi light ki led baro badan pen long yangi ki babit naga binda ka jimbin kia jaga jingir jame da u Chris utrai jangim
Utrai undon reng ka bat pim. Ringkabat piu. Nguya ka kli jambi kerpadi ka jingkarku na wichisu. Namar ki kamba jame ko blei ba isune. To ai ba ki pai jame. Kentarwa ka jingai ngu ba klampur. Ba da ka barake yakirti na men barim. Haga jingai pilgrim jangi. To ai ba ken longi ba bit ben poi. Shaga jingyo I yame markmat shi junam. Da u kris utrai jangim. Amen. Ublay badan bor baran karkui api upa baru kon baru mensi yang Bakhuid. Amen. Yalisuk ban banat ke kubar bahajung utrai daga jingim ke jampim. Ngi sangu yau blei. Ko himen ko para shibit janmit ngi donru ya ka lindi dimpana online kita ki bampat la ban lei shaying mane ban shimenda bar ki patba pela ban up janmit ngin sabu ya ka link pela ban be boot ya ka link. Nomor Ndriu pun Ndriu. Ndriu pun Ndriu. Let Shulum Gethsemane be but up in Shoy Soitan. Sebum snamu triuk me, Boting Banjong Uboman, Marching Tang Wadong and Night, Tohi Gaino Chris Bandwai. Would you try Shaying Ulan, Shu Herod, Shu Nong Simpa. Hong Jan Sao Ba Kong Quan Sngi, Yai Lin Ti Dik Naring Gan, La Ka Kya Ya La Dik Na, Tohi Kai Nu Chris Ban Ba. Kaburam hau pa berukun mensim Bakhuid. Kumbara lalang ba meningkong kunjung tabat barabot junam la junam amen. Enero utrai Jesus Christ junam la junam amen.